Kublai pi bro ki perlok sa sisin pat. Leng ba ka video nga pediang sobhaya pi. Bat nga khot nga were pi. Kat ki bayu i ya ka video. Pa phimdei ban hun tangile di simet ban yu i ban pe. Henry to pass lem lane to share lem. Sya ki perlok chong pi lane sya ki contact list chong pi. Khnang ba. Leng ba ka jing ya share leng ba ka jing ya pass lang jong i kan long ka jing mentoi bat kan long kalat. Jing ku nak penta kalawai jong kan ke imlang kasalang pat khana mangin la ban sandur ban thau thamai ya kan ke imlang kasalang jungi pat kan long jingketu ya ki khun samla jong ka bri nyau trap jungi bat ka ei ka daw bat ka ei ka message bat ka ei ka khubor ka bangakwa ban wanra hakmat jongpi ha kan ke clip mat kalong ba ko ki khun samla jong ka bri nyau trap lada ka jingi samla jongpi ka jingi ik jongpi angut wan ai bakan yalam ya pi sya ka jing bakla lene wat ai lat bakan penlong ya pi ban yalam si jing pensoi hadu bapin kelalong kita kinong penyapriu bat ngakren hang ne kom responsible citizen jong ka bri nyong trap da ka jing syok hia haba yu i kini ki ki bajie bat ki ba don hang ne pok imlang kasalang jungi ki jingjie ki bacan man usnam but what kani ke jingjie kada kebadang dei datang menta de kita ya kat no ngis ngomlung kat no yang pat donut bang yu i ba i khunlung i badang syukhana ka kepok jong ka kini insyai marwai hatu ini khunlung i basya bread dan i basya i marwai hadin balak mit da kadok na kadok kasnam jong ite long kini i balak kha balak bread ini khunlung kat no ke jing sngaw pat donut bat lada ini kunlung ila he la san la sai la sisni kat no kan long ke jing bitar ya la ke jong ka kemi hakaba kum ke jat kini ayu ngai yo nge sla perthai hadu ba syukha yang abat syubrat ka yang kum mengadai meram lek se kan dia phinam paso thuk menta lek se kan ke priu ke ban lek kan ke kam sup men sim wat hadu kini gisni Henry hoi ngamben ye pi ngimla pentip ka e ke jing e ka pidon selender Henry belai pi blong baslur ban mi sakmat ban le ke jing sisa belai pi ting hadu ba pin ye thu hok ya ki mi ki pa ya ki bahing bahasam jong pi ba pi la ngat ka ne ka apot lada ubriu ba pi e lada usamla jong pi bala isi tempore pi hadin ba pi la armen belai kapenlong pi pin duk jing kemen hadu ba phim khan snapshot ya kadok kasnam ka mi na ka met jongpi ba phin bret no ide ikun inde imran wat ye kimrat ni dang isn e kat no tam ni ikun brem ba phim tip ka e ka lawai jong ide ikun hadin haput ikun long la sai andala he la san ngim tip unlong ayu ka lawai jong le si ulong prime minister le si ulong president dia ulong klur jong perthai ulong klur jong kali kasi ulong klur jong kali India kan long kejing babe ye pikum ka kami pingat ne am bak pikum ka kami kan long kejing babe ye pi pin babe la da ngam bret ini kun jonga kat no ka buram jonga ka kami nga khaya ini kun ilong briu hadu kat ne bagi kun kidai ke jingker ku ka ublai lai kerpang haki pingat ne am bagi don kilong ying iba penut por ka jing duai jongki daki snam daki benai bakin yok khun yok ti ba ublai ker khu iki leng baki khun ki ti Henry lada ublai umon kalong ka ba hadu kata kata ki don ki ba tun ka dakalak taki polak pan phak sumare le dia keleng jong ka perthai tam bikin yok khun yok ti ki lai kendung lut kita ki expert ka perthai ban thaulat kumno bakin yok khun yok ti bakin yok pediang yang kata jingker ku ka ulai dan bagi khun kiti Tuan pat ki pemburong ya ke jingker ku ba ulai ai sio bahaya ni rei ngim khan ko ngim khan snap hajika bangin penhe pensan hajika bangin ringin suma nilik berat penbang bat kan ni kalong om dai ke jingta tang ya phi malwai rei kan ni ka kata wa de ka buram ke ijot jong ka ri berkecat berjung nyok trap juni pat kalong ka ai ka bajing penjak buram wat ka ying ka sem jong pi hadin habut le se
hatu pim perkat ba enda pila bread di kunlung enda la wat jing tip enda la ti bini abha kin lap ye pi ba dei ma pi ba bread di kunlung hatu kamlong ke jing le aran hatu kamlong ke jing cak purum ya ke persep jong pi ya pi hak ba leng ba kat ke jing it samla jong pi angut si samla kaya lam ye pi komuta lani kom kata kanong penyapriu ini kunlung ibadang syumi na kakpo jong pi kom ka keni ini ru ide ibrim pat ini ide jingkerku ini ide sentiu kalau we jing im jong pi la da pi ri pi suma hak ba kibrim kin yu i ya kalau we ba pernai kabadon hai ikun hak ikun kiti jong pi henrei menta pila bread pila peniap no ya kata ke jingkerku kaba ublei la isen ai kaba ublei la ai ni te ka ai ka khubor pat ka ai ka jingker tu na kalian jonga yang ikun samla shenrang pat kan thei namar ngatit balat no stang katu kat nengut henrei ki babun ki bakham syak pensoi bat ki babun ki bakham le e ka kam ki dei ki kun samla nila ban ongru ki dei ki batang hap hapok kat teenage kita ki samla lum kita ki samla kisang ki bempat i ke jimut cik perkan lese kita ke jing yalang samla ke jing it samla jopi kadang dei ta ke jing kapua ba pi shong shit kalau nak ke pisang shit yang baik, pimpat sotu ya kador long kemi long kepa. Te namar kata ngakentu ni kalau ba ya baru angut bat kentai bat senrang. Lara ngimpat long ridi pan pediang bangin long kemi long kepa. Sengau ha tahu dah kinu gilat kilenti. Henry wat num penyabriu. Wat num penyabriu. Kakam penyabriu gede kampok kasang kaba ngatharai. Wat ublairu unung map ya kinong penyabriu lalong lo kum bapi bam yang lagi jong kadok kasnom tiki kun samla ki bapim pat long ridi bapin long pediang ya tak kertan long kemi long pa le se pi don kam menyelang samla le se ga jingi it samla jong pi kapenong ya pi bapin ngop kata jing syak pensoi bapin ya hap samla na bapin esong bat u le bat kasamla jong pi henry lalong nok kembang hikaya pi ka kampas new henry omdai bang hikaya kampas new henry khnang kinlat na kini ki kam ban ong ban je ha kan ki imlang salang jungi kom kini ki kam ban bread kun ngasnyo ban ong ba kidon kilat kilenti te bannya ka bapi penyap ki kun ka haswa ma pin yesong ane hadin pi layalang samla haswa pin yesong bat u le bat ka samla jopi lek konsol bat ki medical expert kom ki doktor kabha si spasya bat kabha si bun syak bapin lek konsol bat ki doktor ki ko doktor ka ai kalak kalenti pangan yasyong namar ngala itap mensim ya une lani nga itap mensim ya kene ngamla suban ker ngala kwa ban yasyong bat kene ka samla lani bat uni usamla jonga te ka ai kalak kalenti bangin empat yok kun namar ba lek se la piyo kun koloi lek se pimpat la ban sim ke jingkit klik ke mikik pa la ne pidang ting hing hasam la pidang ting hing hasam ka bhashi bunsha pa pin ger na ke jing yalang samlaru khnang ba kenum mil yalam ya pi syaka ne ke kam penyapriu te namar kata ngakren lemba kan video la dei ke por bangan mi syakmat pangan ai ki awareness program pangin lek pensotu pat ba haman ki dong haman ki jaga ya ki khon samla jong ka pri nyok trap ki ai ki lat kilenti bat ki ai ki solution ha ye dei bat kene bat komno pangin lat bat komno bakini kom kini ki ai ki nom jesu henry kalat ka syam jing yanga bangan le ya kata ka bentang henry ngasyim ya kene ka rensan social media la ne kene ka platform pan syim ya kalat ban pensotu ya pi kom ki pradok ki prasnam kom kita ki henmen ki para jonga bat leng ba jonga ngapen sotu la ne pen ken mau ye kene bat leng ba jong piru pin yai pen sotu bat pin yai pen ken mau ye ki para marjan marpa jong pi kan long si benta pangin tek lakam ya kom kini ki jingje la ne kom kini ki kam po ki kam boman ki bejie hang ya po ki imlang ka salang jongi bat la ka jingkit kli kadon hanga hapi haman i wepi we ki no song na kerben scam bakom kini nginum yu isu nang ni sakman bakom kini kinla bantek lakam hakani imlang kasalang jongi bat ngakwa
ban ai ke jingkit bok ya kini ki khunlung ki ba la sya iben hagi kmi ki pa ki ba la sya bret halenti hasikin ki ba la sya bret hasurok harut hakia nga ai ke jingkit bok ba kini ki khun kin long lawai ba pernah ya ki imlang ka salang kin long ki klur jong ka jat bereu kin long ki klur jong ka perthai kin long ki klur jong ka ri India bat hangta kan dei ka buram ka jong pi pat kan dei ka buram jong itu ki bari ki pepek ki pasumari pi pat ublai unang yai yalam lenti unang yai kerku kerdo ya ka jing im ka jong pi ya ka lentiat ka jong pi ya ka lawai ka jong pi kerpang ya gini ki bala sim jigit kli ban ri ban sumari pi bat hawaj na kalian jonga ngamdon ban ong ban tim lan ban isi ya gini ki briu ki babret gini kunlung hawaj pinsan babe hadu kata-kata ka jing im jong pi hari wat na kataru to ya shania bo blai un yalam nanti bat un tin nanti ya ka jing im bat ya kelenti ya ka jong pi le se pi don apdang ka jing du jing kerman ka bakrau hadin bapila bret itu ikun pimnut sukan kam hadin habut ke jingduk jingkermen ke ba hadu ke ba keta wa ke jingduk jing perkhat jong pi henry to yai long klan to yai long scam wan ai ba kita ke jingduk jingkermen jong pi kin yalam bakla ya ke jingduk jing perkhat jong pi daki wei pat kilat ke lenti pan kan ni ke jing keren jong alim ba ke video kan long kata ke sibenta banyarap ya ki pradok ke prasnam banyarap nam ta ga ke imlang ka salang jungi pengimyo ya kata ke imlang ka salang ka bakhut ke basubang bat khnam gen nak ban rat kong bat ban weng suki ya kini kam sniu kini kampo ki kamboman hang ne po imlang ka salang jungi te tang kini kentin te so pangan penkut ya kini ka video ngasukwa ban panmap napi ya kini ki briu ki balik kini ka kam le se don na pedang jopi pinsas ngomong pinsahat ya kini ke jingkran jonga ringa kerpat epi ngamban se nomor ba ngasngau bagade ke kamram jonga pan yarap pensotu pat ngasngau bagade ke kamram pengin la pan weng ya kum kini ki badon pat ki beji hang epo ke imlang ka salang jongi te hawat ngaru na kaliang jonga ngadi bri badap sipun ki jingduna henry ngakermen scam pat baleng ba ke jing ya pen ilang ke jing ya pen iman kaliang kan lalawai pernai nak kata kini ke imlang ka salang jungi tingin saya kendu bangin saya siapat bat pi ki parlo ke bayu i bat ki bapet ke video hakawai pat kapor hakawai pat